Ha kapag meningkong nga ayo ibli lingba jong ni ka por khlemat ka bamta bar kum jurong ai kubli pi we baro ki be nga ai kubli nam ta jong isar kum ju ya ka ba ya ngi ni ka la de ka bang yo ya ka bang present lingba jong ni ka ya ka ai ka ba class ya ka bang la yo ban learn bar kum juru ya ka bang yo ya ka bangin nang pentebet su ya ka ba da ka bangin sung thu kham ha ya ka tir ka jong ble bar kum juru ha ka ni ka por ka bamta ya ai ngu ibli ya ka ba wa ngi ka ni ka la si sin pat ka bangin ang laban beng bat perhiat man siam haswa bang ni poi se tin ka jong blei ngani pandam lang habli ka jing duai ngani por ka bamta try blei bak pa jing bhab ning ni ai ngo emailing ba jong ni ka por ka bamta bat kum juru try spi ya ka ni ka sngi ka bamta try spi na du ka bangi khe na ka ba thia try me ai ngi ni ka le er ka bangi ring bat pen her man siam bat kum juru try spi ya ka bang yo ya ka ni ka maryang ka ba phna ka maryang ka ba itana try spi ki dei ki ai baro ki ba me me tha try spi ki long complete bat kum juru try kilong ki ba bha ka ba me ai nam ta ka jing em ka jong ni ba kum juru try ngi nang ya bang ai ngo me na ka por sa ka por ha ga ni ka por khlem mar ka bam ta try spi ha shwa bang ni poi se ktien ka jong me try spi ya ka bang smu tho kum ki khun ki jong me try spi ya ka bang tip kham ba su su ktien ka jong me try ya lam dong men sim jong me ling ba jong ni ka por ling ba jong ni khlem mar ka bam ta try shania ek sang tip le ki jong me ikini barong apa ka teng try no pen jong Jesus Christ na dum ta sibang juguro amen ka topik kapag abu kadai kabaong kumni kaktien ublay kalong kabaim bar ngalasot ya kaniru naka city sa kinong Hebrew kaktien jongblay kabaong namar kata kaktien ublay kalong kabaim bat kabadon bor bat kabak hamnak bani kanu kawat lam arliang serti bat kabapay hadu kabapen ya khlat ika jing em bari kamen sim bat ya gimat bat ya ki klench ing ru bat kababishar ya ki jing mot bat ya ki jing thmu ka do not ka khat kababot ka ongom ni bat ongdon ki jing thau ba klem pau ha khamat jong u ndre ki ai baro ki long ling khoi bat ki ba pau persha ha ki khamat jong u bat uba ni ya don kam kaktin jong ble ka ti kaktin ka ba im Wei sakri jongblay ubakerteng umay bikil wong kumni. If we have the word without the spirit, we dry up. If we have the spirit without the word, we blow up. But if we have the word and the spirit, we grow up. Kata ketika kentin ya kaba ladangi don tangi kaktin ngim don yuman siem ba interkongno. Ndre bangi baladangi ngidon tang yo mensim ngim don yaktin jongble kala ban blue up no berkum juru kala ru ya kaban ngirim so thu hiru ya kata ndre habang ngidon yaktin ban ngidon yo mensim ka jing em ka bakan jaman sim ka jongi kanang san na kapor sa kapor ban ngitip ya kata hiru ya ka baw Matthew siu ong lenong ka basan ka khot ka ba khat phrangan puli kintin ki ba ong kumni na ba shisang ong happy ha ka bandalik no ka beneng bat ka khando kat iwe idakrit lani iwe ibakun khandet na ka hukum in omlik no tat andal pendap ya baro kamawot bagaktin ko jongble ya ga ai ka balakren ka pendap bat kumjuro ngitip ya kata bakadigaktien ko jongble kaktien ka ba em bat ngitip ya kata ba usakri jongble hi utho ya gani ka sithi ka jong Paul ka ba ar sha Timothy ya ka ba wong ba ka jing tho baro kadi ka bala prasad men sim do ble thi ka lanong ka balai ka de khot ka ba khat ri bat khat nyu ko ong ba ka jing tho baro ka long ka bala prasad men sim do ble bat ka ba pen man toy ye ki jing hi kai ye ki jing sneng ye ki jing pen bek ye ki jing pen lien ka ba hak hok khnang ba ubriu jong uble un yo long janai habala pendap biang yo u sha ka jing le ba baro itep ya kata ba kaktien ko jong blay kadai kaktien kabala persat mensiem da ublay ubri unom start hadu kata-kata bantho ya kani kaktien kabamayan lakhot ya kani kaktien ba kadai kaktien jong blay kadaw kolong ba ka Bible hi ko ong ya kata kumbangi ladapan puli ya ka jingtho ko jong Paul sa u Timothy jingtho ko jong Paul sa Timothy ka tukalanong ka ba alai ga khot ka bakhan ri bakhan nyu berkum juru hila ban pitru ya kata ya ka sithi ka ba a jong Petros kalanong ka ba ningkong ga khot ka ba arpho bat arphoi mo ka ba
ngan puli kani kapor ka bamta ko ong kumni haba phitep suwa ya kani ba omdon ka jing ya thulipa na ka jing tho ba khut kabalong na ka jing batai ubriu hi namar da kamon ubriu lawan ka jing thulipa menuru henry kibriu kilakren na ublei ken habala penki yaki da umen si makoi kani ka tin ko jong blei ya ka bangyo ya ka bangin bat kani ka ka tin ya ka bal prasad men sim da umen si makoi jong blei nadu kaba men suwa kumbak tin jong blei ko ong but kadi tang ha ka bible ba ya ka ei ka ba le thu lipa nadu bas dang hadu ka bakun hakiwi kiwi gijing tho om judon gijing thu lipa namar lada hakiwi kiwi jing tho lada ya thu lipa yo ba ka like lale yo ba kamdei kamut kata kala de ka fik henry tang na ka tin ka jong blei na ka tin ka jong blei hi ka bala ya thu nadu mendang long ka prathei hadu ba kanakut ka prathei but ka jing tho hiru ba kamdei ka bawan nanu ndei ka bawan no blei but ka jing pher kani ka bible ka long ba kiwe ki jing tho mo jong ka prathei ki la ban ya pher but kumjuro but ya ka bible sem la tho tang the way u are la tho ya kani ka bible hadu sau phongot kinong tho nadu kisim hadu kinong aplang rot nadu ki barius pa hadu ki baduk baro sau phongot ki tho but ki tho ya ka ju be saphang ujisu nadu ka kitab men barim hadu ka kitab men ka ba thamai ya ka bangitip ya kata but kumjuru ki tho ya ka ju henry kadon ke jing ya pher le si da ki phos nem ru ya ka ba kadon ke jing ya pher but kumjuru haba ki tho ki tho be ya ka ju henry ki khlem la e ka bakin pe o bangan pe shwa ka jong luwe ka ba utho kum nu ngar ngon sa tho kanam kam de kum taru henry ka ei ka baki ki tho dei ba ublei uparsat men sim ya ka baki kan tho but kumjuru ngitep ya kata baga jing tho bat ka tin ka jong blei ka dei ka ba em kumba nyo ban puli ka subject bibliology mo ka katuka chapter ka baong ba ka bible ka dei ka inerrant word of god ka ba onom don kanu ka ba bakla to ngin poi sya kawi pat ka banta ka babut jong ka dukhat ka ba nyo ban ya puli men ne hon ong ni namar ka tin ublei ka long ka ba em bat ka ba don bor ka tin jong blei ka long ka ba em dei tang ka ba em henry ka ba don boru pila ban pe ka ta na ka gospel jong lucas ka lanong ka ba ningkong ka dukhat ka ba lai phunyo ki kintin ki ba ong kum ni na ba ka wei ru ka tin na ublei kan om long klem ka bor ka wei ru ka tin ka ba mi na ublei kan om long klem ka bor ka don ka bor ban le yu ban pen kendu lani ban yalam ya ka jing em ka jungi kumba upol yu ong ya kata sya ka jing tho ka jong pol sya kinong rum ka lenong ka ba nengkong ka de khot ka ba khan riu bat khan nyo mo ki tu kinti ka ba upol ong ngam so le ran ya ka gospel u chris na ba ka long ka bor u blei ya ka ban pen en yo wei po wei u bangik yo jiu nengkong bat yo greek namar hakala pen pau ya ka hok u blei but da ka jingit sya ka jingit kat kumbala tho andrei uta ubahok da ka jingit unyo em da ka ei da ka tin ko jong blei ho ngila ban em da ka bam ka di ha ka jing em ka bakan jado handai la da ngi nyim biang ka jing em ka bakan jaman sim ka jing em ka jongi kalakut te ai ba namar kata ngin khamsu tho ya kan ka wei ka banta bang don kam ya ka tin ko jong blei but kum juro hang to ka bobot ka ong bat ka ba kham net ban ya kanu ka wat lam arliang serti ngala ban anuk sa kan ka por bam ta ka wat lam arliang serti nibu ya ka wat lam ni ka wat lam ru ka don la ka jong ka sop te shwa bakin kit shadin ru ki haban sei ka don la ka jong ka sop bat kum juro ka wat lam ka dei ka banep bat na ka mon bat na ka diang ka banep ru bat shakhman lada phila ban pom sekat kamon ru kanep sekadiang ru kanep sekhmat ru la bandung balada dung seni sedin ru
kasitom bat ngitip ya kata bakaktin ke jonglei kalong kum lapen seriem ya ka kum kata kawat lam arliang serti kabanep kabanep kabakhamnep ban ya kanu onam don ngitip ya kata mo kumba sekri jonglei uai jeng pensai mo uai nuksa ling ba jongka wat lam ngitip ya kata bakawat lam kalong kabanep ha namara dangi le thama la ka wat lam kamnep ka le singila ban sha job ru le singila ban yap te kadi kata ru bakak tin ka jong ble hiru kalong ka ba khamnep ban ya kanu ka wat lam arliang serti namar kata ba ya ka gospel ka bangi yalap kadai ka wat lam ka banep kam dei ka balun hendrei ka banep arliang serti ka ba mach sekamon sekadiang ru namar kata nyap bandon ya kaktin ublei namar radang yimdon ya kaktin jongblei kabalong ka atier la ti kana baladangi yale la kalong ha kathama ngila banyap ladang yimdon ya kaktin jongblei ladang yale bat usoitan ni tep tikna kata ladang yimdon ya kaktin jongblei ngila khalem lupa bon sin ki kristan o ya kini gisi ga bamtamo kanam nganam wanra ya kapan keren nam ta jongnu rei universal big ya barok khoi ni tep ya kata bahwa kila long kristan isu wei sky ya kapor ka jongki ha ka tu kabalang ka bom hikai rum badada ngila ban keli ki lakat nu snem ngila long kristan don ki bala kham temben li te ila jandap la jande retirement period ru landri postnem henry kimdon jingtep shaphang ka tien ka jongbli sutep tangi ya kan ga we kibreu ki ba ni juyos ngo hiru ya kata ka dialog hakini kisi bamta bagi jutip hiru tangi ya kan ga we ka tien ka boong ba ka kentien ka boong kelimniam ya kata titip ha henry ladangin keli boong don ka tien jongbli ka boong mata pen i na ka khot ka tien jongbli kata ong don hak tien jongbli tambah kata ka jingtip ka jongki hiro kamdei hiro ya ka ba kadon haktin jongle la juyos ngo ngatharai balai juyos ngo na kapor ya kata ka bokum kata ka dialog dei balala ngidon tangye ita jingtip ibom dei hiro kaleno ai ka jinglong kristan ka jong ibat kum kata ka dei omdi ka jihikai blei de ka jihikai ke jong breu ni khamla ke jing kai ke jong ble ya ktin ke jong ble ne ni khamla ya ka ba ngin sngap ya ka ktin ke jong ble phila ban pe ya kata bat kunjur phila ban puli hi daladi kata na ka kitab jempat pau kalau nak kabar phuai ke khot ka ba phra to ngan ino api kata ka bantai ka ba phin puli ban ngin puli ngin continue biang ya ka babot bat kaba pei hadu kaba penya khlat ya ka jing em ba ka men siem ka tien ka jong ble ha ba ka keren big direct bat kalong against hero ya kita kibreu ki badang em ha ka jing em ka ba kan jado bat ka tien jong ble hero ka ba keren persya ka ba penya khlat ru ya ka jing em ka jongi ka bangi em ha kan ka prathei bangi ngin em no ya ka ta ka jing em ka jongi ka jing em ka ba thamai ka jing em ka ba kan jaman siem ka ba ka jing em ka bangilaban ong ka spiritual life ka jing em ka jongi bagaktin ka jongbli hiro ka tanra lani ka penphai ya ka jing em ka jongi ka ba penya khlat mo na ka jing em jonga ka prathei sha ka jing em ruble nilaban tip ya kata mo ya ka ba u sakri jongbli hiro kata philaban puli na ka kitab jeremaya kalau nong ba arphulai ka khot ka ba arphundai ki din ki ba ong ni hatu ka tien jonga tamlong kum ka ding ong utrai bat uternem uba penluet ya ki mau siang ngila ba anuk saya kata ba uternem udai unar wat yu mau siang ru udang la ban bom ban penpat ban penpra tikat nutam ka tien ka jongbli ha ba ka keren direct kala ban thau ya nu ki badang don ha kata ka banta ya ka pakidang yasno bat ka perthei namar kata tin joblek ong separate lani ai ba an panya khlat ya ka jing im ka jongi ni te be kata mo
ba ka tin jobli hiru upol ong kata sinong Ephesus kalau nang ban reu ka khot ka ba khat nyau bo ong to sim ru ya ka jing dakli ka jing pen em bat ka wat lam umen sim ka balong ka tin ublei ka balong ka tin ublei kamde ka tin urang ba snong lani kamde ka tin jong ka sarkar ri ka de ka tin ka jong blei ya ka bo pol ong ba ai ba phin sim ya kata ka jing dakli ka jing pen em bat ka wat lam umen sim ka balong ka tin jong blei to ka bap teng su hang tu ko ong ka bap pe hadu ka bap pen ya khlat ya jing em bari ka men sim ya ki mat bat ya ki clench ing ru ka bap pen pe ya ki mat bat ya ki clench ing ru kadai kata bagak tin ko jong bli hiru kaba keren direct bat kaba injuyo smo kata mo la ki keren ki shakri ki jong bli ki keren lingba jong kak tin ko jong bli bat katu kak tin ko jong bli kaba kata kaba pen kendu lingba jong men sim ya kaba an pen ya khlat e ko jing im ko jong ni bat kun juru kaba pen ya khlat na kita kimat bat kun juru na ki clench yang ki jongi ya kaba ninam dei su ya kaba nginang em dan ni bangin ya sno bar ka perthai henry bangin sno hobli bat kaba bishar ya ki jingmod bat ya ki jing thmo ga donut kadai ka tin ko jong blei kaba bishar ya ki jingmod ki jing berkhat ya ki jing thmo ha ka donut ka jongi ya ka ei ka bangi don hapo henry ya ka ei ka bangi thmo ka tin ko jong blei katip bat kunjur ka tin ka jong blei hero ka pen kendu namar kata usakri jong blei utho ya ka kitab Jeremiah kalau nong ba apulai ke khat ba apulai ko ongkom ni ngalong manga ublei ubahajan ong utrai ti om ublei ubahajangai ula ununuru banburi iladi haki jakabari banganam yu iyo ong utrai bangam dap ya kabeneng bat ya ka kendo utrai ong ba ya ki jing bot ki jing perkhat ki jong phi ngatep bari ki jing ya ki kam ki ba phi phi le rong ngatep ngalong manga ublei ubahajan om ublei ubahajangai ngatep ya jing mot ka jong phi ngatep ya ka do nu ka jong phi bar kun juru ngan kersa ni kata mo ka lenong ka ba khat nyo na ka ju ka kitab ka lenong ka ba khat nyo ka khat ka ba ship ho ki kintin ki ba ongom ni nga utrai ubayet ya ka do nu ngatan jo ya ki khalai kat ban ai ho wei baro kat bakum ki lenti jong u kat bakum uso ki jingle jong u bagak tin ko jong blei hiro ya ka ba blei u la prasad men siam bat kum juru ya ka ba u la pen pau ling ba jong ki shakri ki jong blei ya ka ba un tho ya ka ni ka tin ko jong blei ka dei tang ka tin ko jong blei ka ba yet bat dei u blei hiro ba yo i lot ya ka jing em ko jong ni ya ka ei ka bangi le ba de ka ei ka bangi ya ha ka ta ka lenti ya ka jing em ko jong ni to ka de khat ka ba buat om don ka jing thao ba klem pau ha khamat jong u ka ba mut ba khamat ka jong blei ka ei ba u la thao ki pau teng kring ber u blei yo i lot hi ru ya ki jing thao ka ba u hi u la thao ni la ban ai nuk sai ka taru mo ya ka ba naka kitab Genesis kalau nong ka balai ka khat ka ba pra ter khila ban puli hadin ya ka ba u adam bat ka em kila lepom kita beta ya ka ba u adam bat ka em kila lepom bat kum juru hadin ba kila lepop kila persang yela di ya ka ba kinyari la persang yela di ba kinyari kanang bakin buri yela di na ublei henry ublei uyo i yaki haba uwan haka kaper eden bat uwat iki ukhot iki sei ka baki gidon henry kata kapor kat ba adam ba ka em kliari ublei uang balei ba phi phiari le se mo namar ba baro sisi ki trai kam hapo jong kata kaper henry kata ka sigi pedi kalong ka ba phla ba haba ublei uwan ban wat iki ublei udan ya ka tu ka jaka udan ka tu ka jaka berkunjur ba uwan ya ka ba unwat iki maki padi baro arngot leri namar balei namar ba kapop ya ka baki kile berkunjuru ya ka ba kapop ya ka baki kile om dei ba
ngila ban ong mo haga jing sha pan soi maki gilangan pop bat kum juru haba kilangan pop de namar kata lapan ya khlat ya jing im ko jongki na khamat jongblei bat kum juru ya ka jing im ya ka blei kwa banis no bat kapop namar kata maki ha ka ba ki gila le pop gila persang gila de banri nitep ya su wanra eknika nuksa khendian mo sephang ka em baru adam ha ka ba ki kidon ha po keper eden ha hadin ya ka ba u soitan mo ya ka ba u la yo banwan pensoi ki bat kum juru ya ka ba nila bantip ya kata mo ladangi ngim tip ya kaktin ko jongblei ladangi ngim suthu ya kaktin ko jongblei kala banwan ra ru ya jing im ko jongi habang ki po haba ki jing pensoi bat kum juru ki bo jong boman ki bawan ban le ki jing im jongi ladang ngim tip ya kaktin ko jongblei tikena bangila klem ringi tip ya kata bo yo ne siru ong ya kata uta ubahapo jong phi ulong uba kham khlan bor ya uta ubaha kani ke pertheng baladangi idon apedem jong jing pang ka jing stom baladangi idon ka lenti jong jing e ka jing ele ka jing im ka jong ladangi ngim tip ya kaktin jongblei ngila ru le si bangin khnyam yo blei Henry habangi tip yak tin ko jongblei ilong ki breu ki bakamen ilong ki breu ki ba su ai ngo haki ki ibaro jong jing imo jongi namar kata ai ba ni kom ki khon ki jongblei mo ngin su ai ngo be yoblei berkum juru hatu ka babut ka bong Henry ki ai baro ki long ling khon bat ki bapau persya hakmat jong u bat uba ni don kam yak tin ko jongblei ko ong ba ki ibaro ki long ling khon hakmat ke jongblei onam dan kanu kabari hakmat ke jongblei ya ka blei unam yo I ublei uyo ilot ya ka ka bangi le ya ka bangi ya but ni hap hiro ya ka bangin long honest namar ba ublei omdei tang ba uyo I udon ro hap deng jongi tongin pe ya kata na ka kitab ki proverb kalenong ka basan ger khat ba arpui kintin ki ba ongkom ni namar kilenti ubreu kidon hapersya ki khamat utrai kabasung tanan namar kilenti ubreu kidon hapersya ki khamat utrai bab upen madan ya kilenti ya jong u baro ki jingle bomhok jong u hikeng kin pengat ya u baman bat on bat ya u da kitalai kapop jong u namar kata ginamla ban buri na khamat ke jong blei ya ka bangi le ni haban long honest ni haban long gibai shisha lakalong ya bangi tre kanu kam namar ba omdei ba ublei ukran direct daladihi Henry ukran lingba jong kaktin ka jong u bat ni ngila ban mudur ya kata mo ya kaktin ka jong blei ya ka bala tho nadu kipor teki hajar snemro Henry hadu kan ni kapor ka bamtang ngidang yo ban puli ngidang yo ban pliet mangi ngidang yo ban puli nadu ka kitab men barem yo hadu ndriu pau ndriu teliki kitab kanu galong ke jengkerku kaba krau tam nakabenta jongi kum ki bangi hagini kisngi ki bamta namar kata ai ba nakalero jonga hiru kum ke jengpenkot nga kwa bat kumjur nga kentu nakabenta jong phi bakat bangidang yo ya kapor kat bangidang yo ya kanikalat ya kaba ngiyo ban puli bat pliet ya ketin ke jong blei ai banginam waste kai ya kapor ke jongi namar kaktin ke jong blei hiru kadai ka badon bor bat kaktin ke jong blei dei ka tang kaktin ke jong blei kaktin ka ba em bat ka badon bor namar kata nga kentu na kaliang ka jonga kum sakri jong trai na kini jaka ya ka ba yin pelit jumut ya kaktin ke jong blei namar habangi lek sabeneng ni hab ban tip ya kaktin ke jong blei ni hab ban tip ru yu blei ni hab ban tip ru ya kamon ke jong blei namar ada ngin lek sabeneng la ngim tip ya kaktin jong blei gilong ki babi badala ki babi kin rong sabeneng yo blei ong ba phi ki babi phin wan rong sine sabeneng phim tip yak tin jonga ublei nom sha ki babi ban rong sabeneng ublei nom sha ki babi ban rong sabeneng namara yo la da ki kin poi sabeneng ki kli yo blei ki kli ki lengo e baro e ba ublei utha ta kana ublei wong ya kita ki babi ki tip ya kata mo kanuk sa ya ba jisu wan ra hadi ni ba jisu ulik ban rong ha ka ying ba u jairos ya kapan penkhia nam ta ka khon ke jong u ni tep ya ta ba gidon kitu ki bongek
ba uble obo jisu ula ban le ikam ba takadau jisu ong phi ki bongoi ya sunghai ami sabar phi ki bongoi sunghai ami sabar tang kini ki ba ngai bat kumjuro ka kami pa kini sanran jonga kila ban rum sepo kamera bagini yo i kata ka kam ka bangangan le nakabanta jong kani ka khun ka jong jairos bat kumjuro jisu ube ya ki sabar kadi kata nakamta jong ki bong ngai bat ki bom tep ya tin jong ble kinomla ban rum se hima jong ble lada ni ngim tip yak tin ko jong ble dai lada ni tip yak tin jong ble tikana baladang ingin poi sabadang ingin itho ru yu ble ni itho ru ya ngin tip ru ya ka jumot ko jong ble namar kata ai ba yinam pelik jumot agi igi andre kat banginang yo kan kalat kat bau jisu 41 ai ba ngin pelik jumot ru ya la ka jong jing em ya ka bangin skap ya ka tin ko jong ble na ka por sa ka por pot kum ju ru ya ka banginang yai long smart iban syakri ru yu try te tangkan di ka khubor ka belingkot jonga ka por ka bamta nam ta ka buram ko jong ble amen